Welcome back to my YouTube channel, ladies and gentlemen. How are you and how old are you? What do you do? Kai ka bang kwa ban ong hani ka por kolong ba. Ka jing im jungi ki briu kolong ba. Manu bom kwa ban long independent. No control at all. No supervisor. No control in your mind. Free from outside. Kai ka bang ban ong hani ka por kolong ba. Nga menta ngadang im hapo jung kita ki briu lane hapo jung kita ki eki ba nga im lengba ka jing control ko jong ki te na karmen ba lengba ka ne ga YouTube channel ka jonga hadin maybe if not after 10 years maybe around after 20 years nga kwa ban free loot nak eki keep control yanga knang ba katak por ladang amut ban trei ru ayo ban trei ladang am trei ru don bakhang nga kata kadai ka thong ka jonga knang ba ki jingmut ki jing prakhat ki jonga kin don ka jaga ta ka jing tension lana ka ta ka depression mo kum ba ha ka jing im jing priu kolong ba ha ba la tension palat kini jingmut ki jing prakhat ka wan ka depression ta ka ki ong ka bakta ki jingmut ki jing prakhat ki jongi ki ba ban yo e ka dawai ru wajan jan padru ka ba ngakwa shushu ba ka kalong ba nak ni ka YouTube perlok bangan yo khanjat khinsai namar mental dan kumba 10,000 subscriber 10,000 news pa alai posan maybe hadu katno lane when will I get till 1 lakh subscriber 2 lakh subscriber maybe million subscriber please ladap singit nan ben pe ya kupor lane yaki content ki bang ben mi hakan ka channel ka jonga sneu pha ban subscribe lane ban share shiki parlok ki jongpi knang ba ngail jongan yo ban yo men sim leng ba ka jing support ka jongpi ngathai namar ba ka jing im jungi priu kolong ba shisin bangi nimrap lane ngim pen mi app ngim pen mi r kamut watang ban bam ya ka ja shikin tin rungim yo takraw leng ba ka ni ka YouTube but leng ba ka tiga free of course lane ka bang mut ban ba leng ba ka jing tristom da ka jing singtunan kamut ba ngan lebe ya ka ni ka YouTube da ka jing singtunan don ba penbar don ba pha mangahi ngale but mangahi nga singtunan don bakang don ba penwit hadu shipos nam ngin sai pe namat ba menta ki briu ki mat ikren o ngalong ngamdon sap lane ngamdon talan henry please leng bagajing persyan ibarit na ibaritam iki jongpi knang bangan yo ban poi lak subscriber ban poi ban yarap iki kusuk ban yarap iki kusuk onang yo pisa kalawan automatic henry menta kai ma nga asngsi kalong ba watang ya la jongru ngadang jenjar kumnongan yarap no ekwi deh future me if you want me to help the stranger. Okay, that's it. Next video. Subscribe perlok ladap singtunan ini content ki jonga